Ki nong shong ka kharkhana ki shongs airman sim tang shupoi ka ayom slam namar ka de ki shnong ka badan sharum ka wa muntdu ka bala tip kom ka wa tisang ha ka ni ka than kani ka shnong ka de ka bala ker kut da ki shnat wa ki baren bar ka longkum ka deulnong ha ka porlior khamtam habather jor ula ba lapsan ka shnong kharkhana ka chingai tang sapoi kilometer na amlarem blong ban rupsan kilometer na kanong ba jowai ka bade ka headquarter jong ka West China Hills district kani ka shnong kala shak ta bha na ka jingwan shop ka eryong remal namar ka jingshle jong ka wa muntdu ka bala poi shadu ying briu ying mane ying school jaka rep bat shadu ki jaka rijiri ka bala wanra ka jingdu nong ka bakraw ya ki lada ki sha rong ne sha tep ha ka umsaw ki nong shong shnong ki athu bakim yo thia yo dem namar ki hab ban pej bat sumar ya ki ling kenda yo ba ki sha rong ha ka umsaw kani ka shnong ka don lai tali ki wa re ki wa pun thut bhaya ka le ka wan ki nong shong shnong lingba ka surong namar tang shu ther ulaba kini ki wa ki shlei bat ko ka yai na lor surong bat bun sin haba ja kum kani ka khyam ki nong shong shnong ki hab ban shong khop haying wa tang ban le cha ki ja ka sumaru lai shu na ka jing shlei bat wan ra ru ka jing ut joki marep mariang kat kum ka jing thau jong ka office ka sarkar pedeng Central Water Commission CWC kabadon hakashnong kharkhana la ong ba ula ther hakashnong kharkhana haka arphandai trik jemang ula poi hadu lai spa san po ar point r millimeter kabalawan ra ya ka jingshlei kashnong na ka jingyo bun uslab hakashisni kashnong kharkhana ka karpat ya ki bor badai khmi ban le ei na ka banta ka ne kashnong khnang ban su ka lek kawan namar ka ne ka surok muktapur kharkhana ka panya so bat kishnong badon sha East Giant Hills kum karambai lat rambai bat khli area ni dak chnong kharkhana ya aku muskuri sakkan mono làm cái tay